khublei iaphi baroh naga Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Nonglum. Ni so komen shibun ban priang subaya iaphi baroh ki besok lang bat ngi. Hagan ke program kabangi ai kerteng ka YSSP 2020 Youth Sunday Special Program Hajar Arpau. Haswa bagi nyak caprang ni ke program. Ngaso komen shibun banyitu iaphi. Bagan ni ke program lesi kan kamlong per na ka bagi juyo lynba ka YouTube channel Jingiaseng Samla. But hakajing telun jong ki minute jong ka program nganget pin ma di ka jing Kyrkhu ka U Blei udon ka jing temu. Na ka banta jong pi wei ki be Nongshim Bynta ki be sok tilang hak be dei bat ka jing burom bat ka jing kentiu burom yau Jesus Christ bolong nok penim. Shwa bangin poi sya ka team jong Youth Sunday ngas ngo ban bu igini kentien ki bang ju shem sem halade ka jing ngo ka jing mani yami U Blei ba im ka jing net ya ki kentien ki jing hikai ki kular bat ka kerteng badan bor ka jong Jesus Christ sunok penem. Bat ka jing priang sngow bah. Ya ka jing kular ka jong Jesus Christ. Hashwa bon kiu shabaneng. Bawon pa yu mun sim bakut. Hagado note ka jongi. Kini lai haway. Ki bolong ka tanra yu jong ka jingit kristan ka jongi. To ay kin te song yang iway pa iway. Bat ka ni ka Bible. Ka bolong ka katin ka jong u. Ka bang ipuson ngi puliman ka por. Kum kisamla ngi jiyo sngow bhai ni kentin ha ka jing yatrai kam ka jongi hasnong na thao ha college jikatrai ki kentin ki ba long kentin ki ba man ka sngi nai ki badan ni ka jing kit jing mut ka ba kraw shlur syakri syaprang syakmat tunginya phai shakani ka nongrim jong ka Bible ba ka KGP Assembly ka Jingiaseng Samla KGP Assembly ka pan kre ka pan khai ni ka team lynba ka ni ka khot ka baong tatkum ka gospel u apostle Yohanes ka lenong ka ba khat nyo ka khot ka ba khat saw ka ong ya ka ta ka ktin jong me ngala IT haki kata ka perthai te kala shun yaki naba kimlong na ka jong ka perthai kumba ngamlong na ka jong ka perthai ka burom U Blei shijong namar ka ni ka tin ka baim ka jong ka Jingiaseng Samla KGP Assembly kala penkre ka team kala penkhai ka team na ka ni ka khot ka bangadang shide puli ka baong ha ka perthai hinrei om jong ka perthai. Kani ka ktian hinrei nga i kung baka don hakayu shabi uba syai bayangi ki samla kristan. Namar kani ka ktian hinrei ka pensting tono iki kentin ki basyakmat jong ni ka team. Bat ka kentiu nam, ka kentiu bor, ka ay bor ini kentin ki basyadin. Rani ki renjup kentin ki basyadin jong ni ka team. Ka boong. Hinrei om jong ka perthai. Habang ngapat ya kani ka team ka pensat jeng mut yang ay ki lai teli ki ay ka beningkong ka kerteng Jesus Christ ka bawan nabneng lingbau angel Gabriel ha ka Mary thai soti ka de ka kerteng Jesus bat marsen khayu Jesus ha kinang ablang brat khlaw ki angel ki ong la khayu Christ haba join lang ni yo Jesus Christ ka kerteng ka ba im kapadon bor kabane junam hangne sla perthai hagado not jongi ki kot kristan kaba arpat kaba pen phalang jingmot yang gadai ka snam kaba im ga jong Jesus Christ solum Calvary kaba ngi jurwai ha KHB number kaba ngi jurwai ge seng jongi sans pa san puai don ka bor
bor batrai phla hagasnam bat kadon ka jingsan perkhat ka jonga bang yo amang pusan ya kasnam jong Jesus Christ kam de kasnam rio ade kasnam ka jong Jesus Christ ukhun jong Blei na margata ka im kan yai im bat kan im ba kadon ni ka bor ban connect lan penyeso bat ngi wei pai wei hangnu ha bangi don bangi yeng na margan ni ka khndo ka bangi yeng ka khndo ka bau Blei thau kum jo ko bu thau lu kalvari Amar kata ngi ruai dan ka bor batrai phla ka snam ka bor ka ba im na ta jongi bat ka balai pat ka pen phalang ka jing bot jongi ka jing kular ka jong Jesus Christ jawan kiu syab nang lagi jong senran wangan pha yu wei pat uban don lem bat phi ubolong mensim ba khoi ha ka don nut ka jongi ha ka lennong ka ba khat nyo la ong ki nong tho Bagadai ka lenong ka badan ka jingiasno nadu ka lenong ka bakhat lai khat sao khat san khat nriu kadai ka jingkren ka jinghikai ka bakirpang ka jong Jesus Christ yala ki jong kisenran haswa bung chakem hakisipai ha ka Nonggialam jong wei na kisenran macet kala Judas Iskariot bat ka ni ka jinghikai kadai ka kordor hadu kata-kata bat tongnya pe ya kalenong bakhat lai khendiat ha kalenong bakhat lai kad khat ka baningkong wa apostol Yohanes upanan kam ya ken tien ha baula e ya laki jong ki badan ha ka parthai ulai e ya ki hadu ka bakut mano badai jong Kris ka jubab ka basai nganut banong ba kita ken ki bau Jesus Kris u e ki dei ki jong Jesus Kris Hagad khat ka bakhat pra. Haswa bon yo tu lupa ya ka ban sawan. Ka jingja la tho ya kintien. Nga itu ya ki bangalajit. Kumno yin sngau thu balajit yangi. Khat ba arpho. Shisha nga ong api. Utau ba pediang yau nu ru yau bangan pa. Pediang yanga uta tiwa pediang yanga pediang ya uta bala pha yanga ka jing kan tho na nga ma prakhat ya kani ka khat ngong kum ni nga samang bat phi ka jing kular bajanai ka bawan nabneng tang bayanu un pha ban juba tungin pet na kani ka khat syakalan nong ka bakhat sao ti parlop Shwa bangin sedang banyak mi syakalanong nga bakhat sao ngaso komen sibon banyak thu api bangi don ya ka wei ka special number ka bangin yo sngo na I doctor Miss Badari Mylliemngap tungin ngap sya skor ya ka jing ruai ka jong I Donut baroh top yang yau haki jengaro hang taon siyang sa jeng ai ba jeng isnay kendap karay ki jeng kit bakya an penjem jeng don jong Jing cho baroh an pendem mak cha chong don ka kerteng pasin syaralor baroh Jesus Christ us im halor kisim
เป็นเลราละมีปาดากาบอร์อุลาเอ็มปานอยู่เมาคังละเป็นเตือนเชิงมาเนบารอขินยายลงตั้งยาอูจือนองเชิงยับลาชาจบน้องเป็นเอโมบารักตีดอนกากระเตงบัสินชาราโลร์บารอจีซูคริสอุสอิมฮาโลร์คีสอิจีซูคริสอุสอิมฮาโลร์คีสอิOrgam slem sho ngin yok mi ya umar baro unya no par haying shong ne ching ya lekin good no shen ngin ya shem you know pen emar kra Jingit bakya an penjem ma jing don jong jing job baro an pendem mak ja jong don ka karte basin shar halor baro Jesus Christ us im halor kisi Mane baro kin yai long tang shao me chinong ba khoi sha dua ki bam chu kun me long karte basen sha halor baro Jesus Christ us im halor kis im Jesus Christ us im halor kis Hakalennong ka bakhat sao ka dukhat ka baningkong ni Shem yu Jisu ba Ukren ye ki kentien. Bat kini ki kentien ki ba Jisu Ukren u address ya ka jingkuslai ka jong kisenran ka ba nadu ka do nuot ka ba kersoi kumban telep iki. Ka jingkuslai ka ba penpai perdet ya ka jingmot jemperkhat ka jong ki. Ka ban pen kelah hongpong ya ka ba gijumar baro syata. Kani ka jing so si, kani ka jing so blau ka jong ki. Ka penlong yu Jisu ba on address ya ka ka ba ka do nuot jong ki ka dan kam. Shim kren ya ka ba kimat ka balak ban penmong tang ya ka jabiang ka jong ki. Han reu address ya ka jing kuslai ka jong ki. Ka ba telep ya ka do nuot ka jong ki. Shu hakal nong ba khat sa ngilap ik kentien ki ba ong. Ba ujubab ya la ki jong kisenran bangalong galenti ka hok ba ka jing shisha. Kalenti te ka ba suk yang iban pediang kadai kalenti ka ba la sha alor ka ding na ulum kalbari. Ka snam ka jong ulum kalbari. Balada pipai sya ka shiti u baningkong Petrus. Kalenong ka ba ar ka khot ka ba ar pusaw ka dan yigni kentien. Uba daladehi ula bakno yagi pop jongi. Hakamet jong halor kata kadien. Ba habala yapno sya kita kipop. Ngin yo im sya kahok. Ubadagi jing snam jong lapen kia iaphi. Lai khat pra. Petrus menengkong.
Nama u Kristus la syak sitom sisin namar ki pop. U bahok dak benta ki bom hok. Nang bo unyo yalam yangi U Blei. Habala penyap yu hakadok henrei la penlong im yu hau mensiem. Ngilap ru yakin tien ki bo penan kam u Jisu. Bo ka hok pat ka jing sisha. U ei ken u tau jing sisha ne ka ei ken kata ka jing sisha. Hakani ka klip mat ngasngo ban bu ikni kentien. Baka jing sisha dan do wei pat. Lightna mensiem ka jing sisha. Mensiem ba khot ken. Ubau Jisu kular. Uban yalam yangi siya ka jing sisha baroh. Ban sngo tho ya ka nengin pusan ya ka jubab ka jong Jisu yo Petras ha ka dukhat ka ba sipo. Ha ka ba demonstrate lani pen inuksa. Ka ba marmet ha ki senran. Ha ka ni ka dukhat. Ngin shem. Ki ba ai kin tien ki ba shon sharp ya ka jing trei mensim bakhot ha ka do not u Jisu hi. Namaru ong ba long hau kupa baru kupa ulong hau. Kiktin ki ba Ukren hagi senran kim shemi lani wan naga san perkat jong uhi henrai ukupa ubay sa bat utakan yu batray la ka jong ka kam lynba jong hakat khat kap khat san hadu arhun riu ter suki jai ngi pusan ngiyo ya ka jing batay lupau Jisu Kres ya ka jing Kyrkhu ka bawan na beneng halor kisenran. Bat ka ban syong ne junom ha ka do nut jongki. Bat ka ta ka long ka jing kular ka ba janai. Ban ne junom. Om tang yi kisenran ki jong ha kita ki arha jas nem menshua. Henrai ka ne ka kuntup ru. Ka kudup ru. Yangi ki long menta ki kun samla. Kadai ka jing kular. Yang mensim bokot. Hagad khat ka bakhan riu Jisu wong. U Jisu te, u Jisu utrai jongi uang ngan pan ngan duai hau pa baun ai haki yau nong pentengen nong yarap uban syongsa batki jeunom badagat khot ka bakhat nyau la sngo thu la rangi pule bau ni ken uban wan haga jaka ka jong Jisu hadim lakiu sabneng syongsa ka do not jongi senran kan long ru ka donut jengi ki long menta ki kun samla ki ba pediang yu unyalam yangi sya ka jing sisha bat ka jing sisha kan pelat yangi na kiai baroh di swaban pedeng biang ngaso kwen pat hagni ka por manyuthu iaphi bakum ka jaseng samla ngi don yagi khot ki jongi ki ba pen kre yaga way ka special item ka choreography but hagni ka por tu nginya pet bat nginya shaskor ya ka jing shat ka jongki ya ka sur jing ruai ka bami haklor ka penyahap rong ki penyahap ya ka jing khi ka jongki bat ka neru ngangen kan pau ka buram ka jong U Blei. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. My soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Hakabak mi ya galenong gabak hatsan gadukot kabalai nyo kan rio at pun rio. Ngisem ya kaserat kabapla kabau Yesus Kristus ong yi kijong kisenran hakadukot kabalai. Baki senran ki long ki bakot namar baki layo ya ki kentin jing hikai nau. Hakadukot kabanyo ngiyo isa ki arli ki kendon ki bau labu agi senran ki baklalong ki mau jam jong kejingim kijong ki. Kita kilong bagadai yaki senran ban yaine hau Yesus Kristus hadu kabakut. Bagi kentin kijong ki baulah hikai ki ban yo jaka jiunom hagadot nut kijong kisenran hatu kamlongmu nam ta jong ngiru kilong menta namar banginget ka Bible ka baim. Bau leu dong ujuk menin mentah baca bam cukut. Kam dai mo ko bikon samla lynba kan ka team. Ka ba penslur ka ba challenge yangi. Bangin pai show Jisu, bat bangin yai ne hau. Haka dekat ka ba kan rio. Ula ay ki senran saya ka sanat ka ba syai. Ka ba uong ba dai ba jet maki. Henry dai ma uhi wala jet yaki. Syok kum ki syakri hendaki parlok jong u. Bat ka dairu yaki. Bat ngalaru ban ong ka dairu yang ngi lang baroh. Ki besnok tiklang ni ka program. Mangiri ban long. U sok ki sok pen i. U kwai pen i. U khau pen i. Na ka benta ban yaine. Hau Yesus Kristus. Bat ka babot ng ki helor kani ka jingene jong ki kalong ka jo ka jingkular. Ka baula banbyang sa sisin bat kamsyay. Baya ka ba pipan na ukpa. Haka kerteng Yesus Kristus. Ukpa unay. Haka dukhat bat hun rio upen kan mau byang ya ka kular. Bau Nongialam mensem bakhoj. Upa pen pau ya ka jing shisha syapang U Blei. Bat bau wan na ukpa. Ka balong ka jing pendap kular jong Yesus Kristus. Uni mensem bakhoj. Keren. Ru syapang u Kris Jisu. Bat ki senran ru kin yai sakhi yau. Hakani ko por pat nga skukwen ban wan rapat syapi. Bagadan sa kawai ka program ka bakham kerpang. Nakini ki banglario. Bat kata bat kadai. Ka jingyos ngo ya ka instrumental. Na iway na ki parlok samla jongi. I must sami Syiemlieh. Tungin ngap ngin kami ngin sya skor. Ya kan instrumental ka ba i in a ya preng jongi.
Haga lenong ka bakhat riu. Jong kani ka juk ka gospel kat kum apostol Yohanes. Kalau nong bakhat lai ru bakhat san. Haga ni kit khot la pit pulis kui jai pusan. Pusan kum ki samlawat kerki. Ngin lap ban ngin yok kejit ya ki sembok perkhat Kristan ki baim. Ki ba de haga ni ka benta ka ba shimat ngasngo. Ba ujisu upen krek lupa ya ka jingmut jing perkhat ka jong ki senran. Ya ka ka bakin samat. Hadin bola kiu sebeneng. But onda kila yok mat ya ka jing pen kubor ka jong mensim bukut. Kanihi but mensim bukut hi unra ya ka jing ya dei ka jong ki but U Blei ka connection but U Blei. Syaka weipat ka kerdan. Syaka weipat ka rensang. But tang kani ka jing ya dei. Henry kin maru saya ka weipat ka bangasngo kata kadai ka bagi ong ting poreng ka communication ka jing pas yau ka bajar-jar ka jong U Blei hakado nut ka jong gisenran kata ka bagi ong aktin poreng ka inner voice. But kani ka jing penkup bor ka jong U Blei yu ki gisenran. Baka jing mat ka jong ki U Blei do mensim bukut. Kan ay kini ki ar. Bat kini ki ar ka jing ya day. Bat ka jing ya selok. Connection but communication. Da mensim bukut. Kan ya lam kan nya. Syu ya ka perkhat ka jong ki senran. Hanrai kan nya ya ka da nut ka jong ki. Baka jingmut jing perkhat jong ki ka pendem. Haka sur ka bajem ka jong U Blei. Aku dah note ke jongki. Hatu kum ki samla ar hajar arpo. Ki bakan ni ka thim ka ong. Ha ka perthai. Henry jong ka perthai. Kam dei mo yang iruban terang ban yo ka bakum kata. Kam dei mo yang iban duai. Kam dei mo yang iban kerpat haka kerteng ka jong Jesu Kris. Ban mat ya ka jing pen kubor ka jong mensim makot. Kam dei mo bangin yam jauh mat. Kam dei mo yang i bangin dem kho siu. Ban duai, ban kerpat, bangin yo ya ka. Bat ki ba mat ya ka bakum kani ka jing mat. Dei tang hi kita hi ki bala ban batai. Lani ban ya thu. Ban nom dan kentin ka ban biang sepiak. Ka bala ban batai. Ka ban penhun ya phi. Henry dei tang ma phi hi simet. Ondahi daladi simet pimat ya bakum kata. Berkatahi kan ai ya pi. Ya ka jingsuk beneng haperthai. Ya ka jingya dei bat ubah beneng henry haperthai. Ya ka jingya selok da ubah beneng lynba mensim bakut haperthai. Im te haperthai. Henry kumbakan ka tim jong Jingiaseng Samla KJP Assembly ka bo. Jong ka perthai. To kan kum ki samla. Ngin mat. Ya ka bakum kani. Ban sngo thu ya kani ka khtian mat. Kadantang kawai ka nuksa ka bangala man ra apreng jong pi. Pi habangi puli ni yo ya ka jing tip. Hado jingmut jemperkhan. Henrei habangi mat kawan hado nuat. Pi lada pi plok ya ke istri ban istri jan ban Jingiaseng marsen plok. Kajabiang jong pi ka yatho ba ka khlut. Hanai lada pi tuat ka kti to jing khlut ini ka to elektrik ka tersan. Ani ka ing ka kti. Takan. Ka ba marsen plok kajabiang jong pi ka yatho ka khlut ka dei ka jing tip. Kajing kata jong pi tu wayar ka tersan lani ka ingak ti kadai kajing mat. Na mar kata kum ki kun samla tungin teranggan ban mat ya kani kajing put kubor da mensim bakot. Haka lenong ba khat nyo jong kani ka gospel kat kum apostol Yohanes. Ya ka bai kani ka thim la penchong nong rem na ka khat ba khat saw.
ระดับหินพายใช่นี่ไบเบิลบางดอนกุมงายนี่บริษอินี่ไบเบิลพารงกระทอกกุมเนี่ยบายกันนี่กันเล่นนองกับขันโยกันได้กันเล่นนองกับคำกระปังนาดูกับบางไอ้อ่องมันเนี่ยขัดลายขัดสาวขัดสันขันเรียวNamar ba onda haba ujisu la depan kerennya lagi jong kisanran kum tu kumbang layat cakmat. Apostol Yohanes record bahakan ikalan nong bakat nyong kadai ka jing duai ka jong uji sukres. U Blei kupa jong ubah beneng. Bat haba uduai ka bamut. Hakatu kejuk ka jaka. Hakatu kejep klip mat. Haba kini kesenran kala yo snow ila syak skor ke jikai ke kerpang ke jong Jisu. Badaka klemat ke about koridor tam. Jisu la duai. Bala don kiriu keren ki poong. Baga dei ke jing duai ke badon bor bat ke bakrau bor ke jong Jisu. Bala pia ye kini ke lenong bakat nyo Syiemlieh Bynta. Kot banding kong hadu basan la ong bagade ke jing duai ke jong Jisu Kris yaladi syukpa. Dekot bakat riu hadu khat kendai la ong bagade ke jing duai ke jong Jisu Kris nakam talaki jong ki senran ki jong o. Kita ki khat wei ngut lan no Judas Iskariot namar walik syau ki sipai ban kem yu. Bat ka dekot ka ba arpau ter hadu ka bakut jong lenong bakat nyong Jisu duai ken. Namantai lagi jong ki banget baroh. Bat kan ni kathim la penchong nongrim na kadkhot ka bakhat sao. Ka badai ka benta jong ka lapya ka jing duai ka jong Jesus Christ lagi jong kisanran. Ka wan na ka perkhat ka jong na perkhat ikan ni. Baka dai mo ingi kum ki khon samla. Ka bangi duai ngirwai ngiro ngimani U Blei banhun dang banlong ki bangai ni yo ka dei yang iban tranggen ban kot syaka kerdan ka jinglong sanran baladang yo ya ka glada komnu don na preng jongi bla kot ka kerdan ka jinglong sanran hatu bin chuhun na ta ni kam dei mo pin trang ban ya khun ban ya chakman ban kot syaka longren yeng kapan pau ke jing bahabriu Jesus Christ ke mangi jurwai ai jing bahabriu Jesus Christ kan iya nga namar kata ka dawa yang i wei pai wei ban duai ban pusan ban puli ke Bible bagi nyo mat ia ke jemput kubor ke jong sim khot bat kan ni kan ka dekat ka bakhat sao ka baong kaya ka bala pensyong nongrem yang ni ka team hak perthai rai jong perthai ondangi mat ya bakum kata ngin long ngin kisaki jong Jesus Christ hang ni perthai wat la ngin mat ya ki jingten ju ki bamedeng bat ngasmo kemen ban wanra akhmat jong phi ya ka dekhot ka bar pho ka dekhot ka bar pho ka de ki kentin ki bangada hen ban ri tengen ki kumu banget bagi kentin akan khot ki ba arpau ko ongum ni nga saskor bhangat pulis ki jai lem ni ngam kerpa tang nak benta jong kini hi handai nak benta gitaru ki banget hanga dekat tin jong ki ka bamut uji Jesus Christ shim duai tanam tak jong sendang ulah de duai luparu nam tak kita ki banget nam tak tin ka jong ki nam tak jingelap ka jong sendang ngiru nganget ka tholang yang ngi ulah de duai nam tak jong ni kiba im galong menta namaru Jesus Christ long uju menin menta bat chido bam jukut berkaktin ku jong blei ke ba im bat kan jai im tungin ri tengen kan hani ke jing duai ke badan bor ke jong Jesus baula duai kan men bau duai ha tu ko mi chobun chakem ula duai kan nam ta jong nga jong phi ai ba ka purom blei kan pau te ngi nagi kitin ke bang kren naga jinglong ke bangilong bau men sim ba kho jun yo jaka ban yalam ka jingim ke jongi baka donut ke jongi kan de ke jing sedang om ke jingkut bagi ai ke bakar sai ke donut kin telep ke ni ke jabi ke san perkhat ke jongi baka ba sur pasiau ke ba don ke donut ke jongi kan yalam ke jimut perkhat ke jongi shawan chim ke nun karai
Pai mentah syakat khot kabar husau kau Jisu duai. Ngan bu yang ni khot kabar husau ba pi lagi jong ki yeng lagi jong ka benta ka pi ngap pi ki mentah yang ni program. Pelit ya ka Bible ka jong pi. Hakat khot kabar husau. Ngan ong tangkum ni ngan num puli ka khot kabar husau ngada kwa ngada ang note. Ba pin puli hi wat pusan. Andai ki kentin ke bangan subuh. Kini ki kentin ke bau Jisu duai kat khot kabar husau. Jong ka lenong ka bakhat nyau gospel kat komunionis. Ki dei ki jingang not. Ki dei ki jing terang. Ki dei ki jing kerpan ke jong Jisu Kristus. Syok pa jong yu bab neng. Na ka benta. Jong yu wei pa yu wei ki banget nyau. Bat kani ki jingang not. Kadika challenge kan yengi. Lynba ka theme haka parthai re om jong ka parthai. Bangin kot ken syakata ka jingang nut ka jong Jisu Kristus. Bon haka ta ka sngi ka bangin ya kendo mat batu. Ngin kot ken syakani ki kentin ka bau Jisu panen kam. Kat kom ka kot ka bar busau. Bad haba pen kut ya ka program. Sashi sing ai khublei Youth Sunday ka bakar pang ya phi wei pa wei ka pet ya ka program. Warajar arpau ulong komne komba ulong henrai ka jingrai ka dei jonga jong pi simet habai dei bat ka jing puli bat jing pusan ya ka Bible sa si siang ai khublei fi baroh na do ka core team jong jaseng samla ka penbiang yan ka YouTube channel yau sound engineer ya foto ya pet ya ka videography. But ya baroh ki bayra pat kerpang ya phi ki Nongshim Bynta ya ka jaseng samla hi baroh oi but ya baroh ki banget bagi ba i ya Jisu Kristus. Ba phin mat ya ka Jing Kyrkhu ka jong U Blei. But phin ya i duai Ba nga challenge ru ya phi. Bahakan ne ka Youth Sunday ka pamenta. Sibet anda phin pai selagi jong ka jentia. Ba phin dem khosiu phin duai. Haka kerteng ka jong Jisu Kristus. Ka kerteng ka wana beneng. Ka kerteng ka ba im. Ka kerteng ka ba ne jiunam. Haka do nut ka jong i. Ka kerteng Jisu kalawan haki tendang skor ka Mary. Menba u Jisu umpat cimdan haka kepo ka jong ka Mary. Kerteng Jisu kalawan. Mentau Jisu dan syuk hasla jong ka pertai. Udan mo ka kerteng Jisu Kristus ka don nut ka jong pi. Duai gen ka kerteng Jisu Kristus ka baim. Pada bang penkut ngasupen kan mau ya pi. Ya ki kentin jong wei na Nonggialam san perthai jong ka South Africa. Nelson Mandela. Wong ka wei ka jing kren ka jong uang komne. Ladangan wanra haki kentin kasih ka bejem. Wong kamut kat no sien piur. Andai ka bakongsan kat no sien pi kepat. Haba piur. Ka jingruai poetry na duit tarak siar men bangi dengan elek metrik kelas 9 kasten ye puli. Siapang uklur buat ka ong gumne. Kemi samlah kemat jong pi. Bapin tip syanu banjam. Dan uklur balam denti. Im ka kerteng sa kanam. Para samla wai uklur jong singim jong pi. Om demo Jisu Kristus bapi tip lingbakan ka Bible. Bat ka Bible kalong ka syarak iki kejat kijongi. Bangin yat syafrang syakmat. Na terwa pi tang iki light liki es. Meneng awara south liki es sedang. Haba kut mentangan wanra pi ki light liki es. Kum ki samla Kristan. Kiba pediang yang ka challenge jong ka KJP Jingiaseng Samla KJP Assembly haka perthai henrai om jong ka perthai ngit ngau thu bang nyeteng khu bon ki ek ba persya yagi nongrem Kristan ki jong ni haka jing em kum ki samla henrai to ngin long ki snar haka jing ngai to ngin long ki basna haka kam ka bang itrai la ka long office hasnong college no batungin pentelun ya lah kajingim, kajingmut perkat, kasan perkat, kabasnap, biarlah tenrai, balang Jisu Kristus, nampak buram kajang U Blei, tungin ya doai,
Kok pa jungi bah beneng. Ngiyai ngo yami namar kanika por bat namar kanika program. Ka Youth Sunday Special Program arjar arpo. Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Nonglum. Mula Kyrkhu ya program berakawai. Batrai ngi IT la di syami. Bangin nang ya chen ko pahan galenti ke berjalan kum ki samla. Batrai wat ino yangi. Ngi kam genti ken ko pa ko mangi ruai ke jing ruai san wei ke bong dan ka bor bat sai pula. Aga snam kon lang perot. Bagi ke snam kan tap yangi. Trai ngi nang ya chapang kum ki samla ban ya kendo pon ni ki jing pon ki ai. Ki banyak tengko bat kan nongrim Kristen ko jongi. Ya rap yangi ken ko pa. Baga kerteng Jesus Kristus kepada donut ke jongi. Bau mensim bakho ju jong me wa lam wa penchai wa ikai wa penslor yangi. Ngin la penjam syaprak. Kelet bat map ik jing duna jongi baroh. Ngi pan ye gani. Haka kerteng ke jong Jesus Kristus. Bad haka bawai no jong gani ke program. To ai ba ke jingej ba. Ke jingai ke jingiaslok. Ke jong U Blei pa. U Blei khun. But U Blei mensim bakho. Kini lai away. Kin shon sharp ka donut jong iwei pa iwei ki be yok benta na kani ke program. Pada kita baroh ki badwai badem khosi ke jaumat. Ke bepuli bepuson ni ketin ke jong me. Menta pada halak ta. Amen.